Bla ya pi baro. Hak ni ke video nganya thok ya pi ya ke kes jong ka aktris Sridevi. Shua bungin sedang lada pitang wan pemai sengau bahaban subscribe ya ke ni ke channel. Bat sa komen ya ke video berpikwa bagan penmi. Ale ingin sedang ya ke video. Kajing yap ni kajing sya penyap. Kam dai kajing jia batamai ha Bollywood. Andre kene ke kes nan reus nem menshwa. Kaya dai bat kawai ke kantai superstar ke India. Kaba ki breu barok ke pertai ke dia i bat i. Bat ke bedai ru kawai na ki aktris behek tam kajing siu ha ki senam kat kandai spa prapau. Bat ki senam kat kandai spa kandai pau. Andre anda kalak lat kensan. Kijing kenok bat kijing suwa ki bebon ki lami. Ki bala pen kendit ya ki breu ha kata kapor. Ha ka khat lai terik unai lar kat kandai spa andrew kulai. Lakha ya ke Sri Amma Younger ayapan. Kebala tipru kum ke Sridevi. Aminapati ha ke jelat Tamil Nadu. Ke Sridevi kadai na kalong yang middle class. Ha ke bau kpa jongka. U ayapan Younger. Udai lawyer. Bat ke kemi jongka. Ke Rajeshwari Younger. Ke basyong haying. Ha kalong yang jongka kadan kawai ke para kentai. Bat arut ki para shenrang. Nadu bakadang red. Ke Sridevi kaladan ke jing terang ke bakrau. Ha ke arts bat ke literature. Haba pai syakani ke benta. Laban ong. Bakani kalaban day kadau. Ke bapenlong ya ka. Ban peni ya ka sabak. Nadu badang kena. Ha ki ek ki baman la kasngi. Ki kme ki kipa na kilong yang middle class. Ha India. Ki jukwa baki khon jong ki. Kin pelet jengbut ha ke puli puthi. Kin jit ya ki subjek kum ke PCM. Bat kin yoru ha ki college ki babha. Handrai ha jinglong jong ka Sridevi kapher. Ka kemi jong ka naduk basedang kalau yoi ba ka Sridevi ka i banruai ban keren ya kijing atu kana bat ban ak drama. Haba yoi ya kini kisap jong ka kun ki kemi ki pa jong ka kantam ka kemi jong ka kala Aiman Sim bat kering ban bot ya kijing terang jong ka kun. Bat hadin kijing Aiman Sim bat jong kersan na kaliang kalong yeng ka Sridevi kalarai ba ka kwa ban pelong kijing im jong ka ha ka kam ak film. Kalabo jengbut ban syakri ya ka acting kum ka kam jong ka. Ha kaliang ka puli puthi ka Sridevi kam day ka bakrau ha school. Handrai ha kijing yalang ni kijing hikai ka bayadai bat kijing sangau bha ka jusim benta man la kapor. Ha badan kijing ruai ni ba ak drama ka judan baik hakmat bat ha benta bakongsan. Kalong namar ka ni ba ki khana bat kinahikai ha school ki jur ya ka. Lapan ong ba kadon kijing long ka baper na pren ki pat ki khana. Bat kani kijing long jongka kalapau bha na do bakadang red. Haba kadang don saus nem karata hakata kapor wai director film ula syam ya ka Sridevi bat ula ajing terwa bakan ak film. Bat kumbang ala kadau haneng kalong yeng jongka kala ajing kersan shisha. Kumta kila pedang ya kani kakam nak benta ka Sridevi. Lada pilapet ya ki film barim jongka pila benyo i bakala ban penpau bha ya ki dor jinglong ni jing keren ki badai bha ban le. Kala sedang ya kejing ak jongka ki film sau. Bat kejing la jongka kabana kadonut kala penlong ya ka banlong ka khulur. Hadin kata kala let sa Bollywood. Ha kaba kala le ya ki film kum ka Satma ka Mr. India bat ka Chandni. Klempep suki ka Sridevi kala sedang ban pau nam. Kijing ak jongka kila penlong ya ka Sridevi banlong kejing kan mau ka bakerpang. Ha kejing im jongka ka Sridevi kala terai hapalat lai spa tuli ki film. Bat halor kini ki film kala ya shibol ki khonsnam ki bakontuk ya ka National Film Award, South tuli ki Filmfare Award, kawai ka Filmfare Lifetime Achievement Award, bat lai tuli ki Filmfare Award na South India. Kumta nado basedang hi ka Sridevi kala sedang bantau ya la ka kerteng ha ka jing im acting jongka. Bat namar kani latip ya ka kum ka first lady superstar jong ka Bollywood. Handrai haba pai sya ka jing im jongka ha kaliang ka kam kumno ka Sridevi kalong. Ka Sridevi kadai ka ba internet shisha. Kadai ka ba yo benta bha bat ka babiang badam. Handrai ha kisnam ka kandai spa prapau. Ha kapor ba ka Sridevi kalapoi sya ka jing job ka bakrau tam ha ka jing im jongka. Ha kata kapor latip ba ka don jingedai bat Mithun Chakrabarti. Bat ka tukat ni ki telong ki penpau ba kila syong kurim ha kakut. Kalong ka pasyai balada armut ki breu ki trailang ha shibon ki film. Ni ha ka juk ka kanhon traikam ki jinga tiplem kin poi shano.
Handrai haba kini kijing jia kimi percai kajing kalong ba umithun hakata kapor ula song kurim lupa namar kane kajing adai jongki lai tangkum ka bathong kumbang laong umithun hakata kapor ula song kurim lupa kumta kini kijing kren halor kane kijing song kurim lakan tat kerpang da umithun bat ka Sri Devi ki persang ban kiar na ki breu ban na ki media Handrai kumba pitip ba ki media kim jusngam bat kilara ya kini kijing kren sya kipat ba kini kijing kena kilai ne kumba sisnem Handrai hadin kata kajing adai jong ka Sri Devi bat umithun kalakun bat hadin kata ka kerteng jong ka Sri Devi kalapau bat jad keleng bat ka kerteng jong producer film Boni Kapoor namar babon sen pila banam smutu bahaya ka kerteng jong Boni Kapoor Handrai ha kapor bangi keren ki snem kat khandai spa phapau bat ka khandai spa khandai pau ha kata kapor Boni Kapoor ulakit bah namar usna shibon ki film ki bala job ulong bala pau khamat namar ki film jong u Handrai ka kerteng jong producer ni director kam ju pau bah kum ki aktor Handrai ha kane kalakala anda ka kerteng jong Boni Kapoor kala sedang banyadai bat ka Sri Devi ka kerteng jong uru lapau keleng haki headline Handrai kane ru ka cingedai kalong kumbathong namar ba Boni Kapoor ru uladap song kurim lupa kane ka khubor kala long ka baphala namar ba Boni Kapoor ulai song kurim bat ka Mona Kapoor bat kiladon arut ki khon ki bakerteng u Arjun Kapoor uba phi barok pitip bha bat ka Anshula Kapoor Handrai wat haba ka jinglong ying haba kum kane kadon u Boni Kapoor ulai ya ka Sri Devi bat ha usnam kat khandai spa khandai pun riu u Boni Kapoor ulai no yala ko kurim jung bat ulai song kurim no bat ka Sri Devi bat ka Sri Devi kiladan arun ki kon kentai ka bakerteng ka Jahanvi Kapoor ka ba pitip bha halor jing shna film jongka bat ka Khushi Kapoor ka ba pau namar lakadaw ya ka hakawai ka jing wai hadin bakala song kurim ka Sri Devi kala sange shwana ka tam ak film jongka hashibun snem namar baka kwa ban sumari laki khon hadin bakala let ka jing sumari laki khon bat kalong yeng ha ka jing lut por ka ba khatsan snem talawan phai biang haki film kum ka English bat ka mom kalong ka baphala ba hadin khatsan snem ru agata ka por barok jing im jong ka Sri Devi kilong ki babha kadon kalong yeng ka bas ngobha ki khon ki ba it bat ka trei ya ka kam ka ba ka it sa shushu kala tho bat priang ban trei sa halai teli ki film Handrai ka jinglong babha jong ka jing im ka Sri Devi kala kala namar ka konhon jing thumu jong ka jing im kala bo jing penbet hakawai pat kelenti hadin bala pelat ya ka English bat ka mom nginjat sya ka por ha ka khatra trik urmpang arajar khatra ha Dubai ka Sri Devi rengkat bat ka khon jangka ka Khushi kilalet ban simbenta ha ka jinge song kurim jong muhit marwa upara arkmi jongka kani kadai ka jinge song kurim ka bahe ka balalong haras al khaima ha UAE ka bawan na kibreu he kardan jong ke India bat ki klor ka Bollywood baro ki benta jong ka jinge song kurim kilong ki babha bat ka Sri Devi ru lapau ha ka jinglong ka bakarpang ka jinge song kurim ka bakarpang kala long ha ka arpau bat arpu wai tarik urmpang bat ha ka si ka bobot ka arpu artaring baro kinangwan kilawan phai no si India da kileng sun jongki ka para jong ka Sri Devi kadang syong ha Dubai bat kane ka palong ya ka Sri Devi ban rai ban sa ha UAE ka tu ka nisngi namar bo ka kwa ban lek jing thet na benta ka sngi kha ka khon jongka ka Jahanvi ka ban sadap arpu wai snem kat hadu kani ka benta baro ki jingja kilong ki badai baro ki dor ki basyam hapo ka tai ka por ki lapau bat ki bubon ki lapani lengba ki social media jong ki brio Handrai hadin ba kala perkat ban lek jing thet na benta ka khon jongka bat ban sa bat ka para jongka ka Sri Devi kala kala jing mun kala rai ban sa marwai ha kata ka jaka ka Sri Devi kala yatho ya kani hala ulok jongka bat hadin kata ka khon jongka ka Khushi Kapoor bat ulok jongka Boni Kapoor kilalait phai no si India ha ka arpu artari urmpang arajar khatra ka Sri Devi kala check in a Jumeirah Emirate Tower Hotel ha ka bakal yo jing penbet ban syong ha ka kamera ka ba arajar arspa iwei kani kadai ka hotel ka bahe bat tebet ba bat ka barem dor Handrai ka jinglong benta jong ki klor Bollywood ban syong hakum kini ki hotel ki barem dor bat im ha ki rukom ki betebet kalong ka ba jing mun Handrai
Dan kawai ke benta ke balong ki bakena habaya dei bat ke Sri Dewi hakani ke hotel. Kumbang along kadai balet tit jing tit na bentak si ka ke khon jangka ke bat huai snem. Bat ke jing syong jongka hakani ke hotel kadai tang na bentak kat tukan nisngi. Watla kata hadin bakal check in hakani ke hotel ka Sri Dewi kamsyam lami setia ban tit jing tit na kani ke hotel haki arpuar kulai tering. Kisaki haki CCTV kamera ru iklam penpau bakala play ban mi na ka kamera ru. Haka jo kapor ulok jongka uboni kapur ulapoi si India ban leg batch halok no. Kani kadai namar ba udan kamban simbenta haka investor summit haka arpulai terik urumpang. Haka baki beriau bahe kilapoi lepa. Ula simbenta haka tai ke summit bat ulami na lokno sya Mumbai haka jo kamin. Handrai anda ulapoi ha Mumbai uboni kapur ularai ban surprise ya kalok jung ke Sri Dewi da kebalik kendit sa UAE. Ula perkat bala da ulet klem keren lupa kalok jung kan skok men sibon ban yo EU. Namar kani haka arku sautri orampang uboni kapur ulapoi ha Dubai na Mumbai haka por nriu khatsan janmin. Hadin kata ula lek bet sa hotel haka ba kalok jung ka syong haka kamera arjar arspa ibai. Ulapoi ha po hotel klem pentip shua bat ula ajing kemen ya kalok jung. Haba ka Sri Dewi kalayo iyo kasngau kemen shibon. Bat hadin kata kilai syong lang hapo ka kamera syong kai kumba khatsan minin. Kajaka ka ba ka Sri Dewi ka syong kadai ka suit ka babit baha. Karukom penjat jong ka suit kadai kumba don ka kamera ka bakarpang. Ka kamera ban tia, ka kamera ban sum, bat ka kamera ban syong kai. Hadin ba uboni kapur ula poi kendit. Bat ula ya kendo ya kalok jung kumni kejing pun kemen jung kampat kun. Uboni kapur udan kejing temu ban sim ya kalok jung ban let tit jing tit. Bat sa susu utemu ban let sa restoran. Bila perkat ban let tit jing tit na banta ko khon jung ki bat hadin kata ban pai si India rengkan. Kapor banta kadai hapo hotel. Anda kelaya keren katu kat ni kapor kadai kumba rich teng janmin. Ka Sri Dewi kalami na ka kamera songkai ban let sa ka kamera sum ka badan hadan ka kamera tia ban keliang sokti. Kat hakatai kapor uboni kapur ula syong bat pet kriket haka TV. Kapor kalalong kumba khatsan hadu arpau minit ba ula pet kriket. Uboni kupur ula perkat bakala silembha. Hendrai syam laong ay. Uperkan tang hapo kadanut bakala banlong baka Sri Dewi kesempor ban penkre. Kabadai kawai kajinglong kabau sungu menjur. Kumta uyai ap harengkat kajing pet ya kajing elak kai kriket. Hendrai mentala dan 1 minit nado baka Sri Dewi kalalej syaka kamera sum. Kumta uboni kapur ula sedang bersengokya. Ula pon syaka kamera sum na ka kamera syongkai. Upon arsin hendrai ka Sri Dewi kamsyam la sim ya kapon. Ula khot yaka hendrai haba ka Sri Dewi kamsyam la jubam. Ulami na ka jaka syong banlej syaka kamera sum. Bat haswa bon lej syapo utit arsin haka jengkang. Hendrai wat hadin ba ula tit ru ka Sri Dewi kamsyam la ay jubam. Haba kumta uboni kapur syam la pensilem ayay. Ula play ke jengkang jong ka kamera sum ban lej syapo. Katkum ke jeng ong jong katai ke jengkang kala play lupa. Bat ka ba uyo i hadin kata kalalong ke basngausi bat ke bapelong ya ke jeng ngausi ke bakrau. Ha ka jaka ban tit jeng tit ka Sri Dewi ka don ha ka batop. Bat ka kli bat ki kecat jong ka kilangam hapo ka Sri Dewi kalalong ke bamdan jeng mutjo. Uboni kapur sengau thu ayay. Ka jinglong ka banengpong ba ulale kalong ba ula pentip ya ka balajia syala uparlong. Ula pon yu bat pentip ya kani dak ka bakarpat yu banwan syaka kamera jung. Uta uparlok jong uboni kapur ru usa hakatehi ka hotel hakatai kapor. Hadin kata kilapon ya kidong tray jong ka hotel ki bakaloi ban pentip sya ki doktor. Kani ka sempor sibun bat anda ki doktor kilapoi hakatai ka caka kilapan bena baka Sri Dewi kalaklan no. Ki doktor hakatai kapor kilapan benaru baka daw jong kecing kelat jong ke Sri Dewi kadai na ke cardiac arrest. Hadin kani kecing dia ki pulit bat ke kunuhon forensik kilapoi sya ka hotel hakapor kemba shipho biji min. Namar baka dai ke high profile case kejing tokit ru kala sedang kloy. Lara ya kamet jong ke Sri Dewi sya ka jaka sumar ke bajan bat labo ya ka haka jaka tatmen. Hadin kini ke baro uboni kapur ula pentip syala kolong ying ya kani kecing dia. Bat haka sengi kebobon ukon jong kepara jong ke Sri Dewi usan je kapur
Ulat tweet ban ong ba ka Sri Dewi kalaklat no namar ka cardiac arrest. Hakate kapor namar ka ni kawai ka tweet. Ka kubor kalasdang ban sapriang hakaleng. Bat rengkat bat kata ki teori ki baper ki bayadai bat kaniru kilami. Pila ban ong ba kini kide ki cimut padba. Kum ki wai ki bru kila ong ba kadau jong ka tingklat jong ka Sri Dewi kadai namar ki face surgery bakalale. Kini ki plastik surgery kila bandan ki jing shitam ka bakta ya ka kod ka kia jong ka. Bat kalaru ban long kadau bandu ai ya ka jing im jong ka. Bat sa shushu ki teori kilami ba jing klat jong ka Sri Dewi kamdai namar ka cardiac arrest. Hendrai balapan yap ya ka. Kini ki jingmut ki bakum kini kila sapriang lang ba kilat patai ku bor bat ki petba. Hendrai ki jinglong ka babon ki beriu kidang ab. Ya ki jing tip ka ba shisha. Ka ba ka autopsi ne ka postmortem kan ai. Ka jingjia ka lajia ha ka alpusal peri urempang ha ka sengi sajan. Bat ka sengi ka babon ka dai ka sengi uplay. Kumta borok ki department ha Dubai kilakang bat amsyam la dan kanu-kanu ka jing tokin. Ihon ka jingmi jong ka postmortem bat ka autopsi lara sya ka sengi nangkong. Hendrai namar kani ka jing kala shi sengi kaladon ka jing yakran ka bakrau ha India. Shibon ki jingmut baper kilami. Bat kalalong ka bae ban penbit penbiang yaka. Kumta ka arpusan terik urumpang ka sengi ublay kalalaj. Menta kadai ka arpun riu terik urumpang ka sengi nangkong. Bat ka report ka bami hakatai ka sengi. Ka pani ba ka jingklat jong ka Sri Dewi kamdai namar ka cardiac arrest. Hendrai kadai namar ka jingam jelop ha Laong ru bahaswa ka jingklat jong ka Sri Dewi kaladi bon bah ka kian. Bat lalap ya kidak ki kian ha ka met jong ka. Kani kalaban mut pakalalong bam yuat jingmut syo. Namar ka jingdi kiat palan. Bat namar ka ni kalatulot bat kalaklat no. Hadin ka report ka baong baka ngam jelop lapau ki ay barok kila kela. Ki doktor ki banengkong ki bapoy sa ka kamra hotel kila ong ba ka Sri Dewi ka klat namar ka cardiac arrest. Hendrai habala kren siya pang ka ngam jelop ha bat ka kian ka jingmut jong ki ba barok ka way kala kela. Lalet lai sengi menta. Hendrai wat hadin baki report ki lapau amsyam ladan kai ka basay. Kumta hadin ka report postmortem lapa ya ka ni ka case siya ka Dubai Public Prosecution lani ka DPP nak penta ka jing tokin. Ka DPP ka badai ka bor badai ban pelong jing tokit ha Dubai ka tarikam kumba ki crime branch ha India. Hendrai ka jing tokit kam syam ladep wat hadin ki lai sengi. Kumta ka DPP kalakanglat ban pa ya ka met jong ka Sri Dewi sa India na Dubai. Laong batang hadin bak jing tokit barok ka way kaladep kin sapa ya ka met sa India. Hendrai amsywa kata. Pen ka DPP kamdai ka pasniu. Ki bor jong ka Dubai ki don ka jing perkat ba. Ban pet ba amdan AA basniu hapo ka ni ka jingja. Amdai bandon ki dak ni ka daw ka baper hapo ka met jong ka. Bat namar ba kadai ka high profile case. Ki pulit jong ka Dubai ki kwa bansay ba halor ka ni ka case. Kilas ngaw thoru ba kila ban le AA tang hadin ba kila syay ba. Namar ki ba jong ka India baro ki ap kmi lempi. Kumta ka banengkong lagkali ya ki doktor ki palaong ba ka jingklat kadai namar ka cardiac arrest. Kumno kimla bandong ba ka jingklat kadai na ka jingam jelom. Hadin bal depsim ya ka statement jong ki doktor. Lasimru ya ka statement na Uboni Kapoor. Kumbanga ong ba upay kriken Uboni uliat ho kumtahi ya ki pulin. Balay nga ong biang syapang kani namar don ki jingmut ha ki ba ki baong ba Uboni Kapoor. Kumbanga laong kani kadai tang ka jingmut jong ki ba. Ni kalaru banlong ka basisya. Hendrai ki breu ki ong ba Uboni Kapoor hi ulapan yap ya ka Sri Dewi. Ki breu ki keren persa ya Uboni Kapoor. Ha ka jing ong ba lada umsyam lala AI persa ya ka lok chung haba marsin urung sa kamrasum nengkong balay umpun sa ki pulin. Bat balay ulapun sywa sa la uparlong. Ki breu ki perkat ba kani kalaban mud ba upun ya uparlong. Namar ba ukwa bantap ya kani ka jing jiha baro. Hendrai haba uparlok chung umso ya day bat kani bat yo aday ba kinang tray ka hotel kidan ti hadin Uboni Kapoor ulapun no sa ki pulit. Hadin boleh keren baru parlok chung. Kebas ngaw pala kani. Balay umpun ya ki pulit bat ya ki doktor nengkong Hendrai ka kebangi ki brem ngile. Ha kapor ba kandit ni bating nginam kip setia ya kani. Habawan pai syaka jingja jong ka Sri Dewi. Ha ka arponyel trik urempang arajar kat pra. Ki bor pulit ka Dubai ki leben bra ba ka jingklat jong ka Sri Dewi
kadai nama ke jingam jelop hako hapo ka batam karkum ki bor pulit jong ke Dubai kila penmi arteli ke jingmun ki bala banlong shisha karkum ki report ke Bandung kong kadai ba ke Sri Dewi kala dikiat palat mad hadian bakal lek bansum hapo ka batam hakatai ke por kala ban buai nama ke jing dikian mad kumta kala yap no ke baar ke baong ba ke Sri Dewi kala aru ban yo thia hapo ka batam mad kane kalawan ra ya ke jingam jelom handrai omla ban pediang pura ya ke jingmut ke baar namar lada ubriu yo thia hapo bat ke ke kot sasentur ni saskor ubriu unsu kundit sendan ni unyang namar ke jingrung ke bat ke waipat ke bamla ban pediang ha ke jingja kalong lada ke ngam jelom ke jingkot ke sabar jong ke batobru kadai bantau handrai katkum ke jing toket dan setia ke ke balapau sabar jong ke batam hadin baki bor pulit ke Dubai kila penpau ya kini ke jingmut kila penmiru dak tweet ha ke arphonyau trik urempang ha ke baki laong ba kila dep ya ke jing toket bat kala pensai ba ke jing klat jong ke Sri Dewi kadai namar ke jingam jelop hapo ke batop jong ka ha ke hotel kane ke jing klat kadai namar ke jing dia aksiden bat ha katehi ke jok keski ki bor pulit jong ke Dubai kila penkut nawa ya kene ke kes handrai namar ke jing pempat dep ya ki kot kisla ladon ke jing slam ha ke ban pha ya kamet jong ka se India kane kala penlong ya ke ying kasam jong ke Sri Dewi ban kuslai ba kat ba ka por ke ya lengba kita long jing tip uboni ke puru lai kendo ya Ashraf ubadai unong India na Kerala ubala song basa ha Dubai la khatsan snem Ashraf usngotho ba la dadon bayap na India ha Dubai ke jing manra ya kamet jong ki se India kolong ka bae namar ke jing don kam ki kot kisla bat ke jing ai por ke bacrong kumta Ashraf ula shim ya kaning kam ban yarap ya ki breu India ha UAE ula yarap ya ki yeng ki babon ban pha ya ki met jong ki syaki jaka ba ki kwa ki bahayeng ka Sri Dewi ru ki lapan jing yarap na Ashraf bat ha ka por menmet ha ka arphonyau trik urempang lawan ra ya kamet jong ka Sri Dewi sya Mumbai na Dubai menta lawan ki parlong ki dekat ke yeng jong ka bat ki breu ki beajan ba ban ai jing yaro bat jing kan mau ya ka Sri Dewi kasngi ke babot ha ka arpo pratri gurumpang kila pendep ya ka niam koru kom bakado jongka ha ka ni jing ai buram bakado shibon ki klor ke Bollywood ki parlok bat ki fans jongka ki ya poi ban pej ya ka khmat ke bakado jongka wat adin baka Dubai Public Prosecution ke DPP kala pensai pedba bat la penkut ya ka ni ke kes shibon ki breu ha India kim syam la saw ya hab ya ka ni ke jing bisar bat mentaru shibon ki jing mut jing kren ki misteri bat ki teori kidang yadai bat ki jing akhlat jongka handrai katkum ka ain bat ki saki jong ke Dubai Public Prosecution kani ke kes kala sya penkut da ke babiang pura ki saki bat ya ka Sri Dewi lathang no bat ke kes jong karu kala kut hangi pang kini hi kublai shibon